Ke Potternet Gospel Media Ministries. Ke ministry ke beladap mentala khat san snem. Da ke men sim ke jing kemen da ke men sim ke jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ke ke jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ke khat riu khat nyau khat pra. Khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar. Barakani ke jeseng Pini Shibon ki bo blay le ngi la dwai bangi ngai ngi niu I ka kamba ka jong blay ka baning kong e ka long bangi ngai ngi ni I shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong I ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown ka ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yu I ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai da ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ke jeseng pembangong epi kan long ha ka singi thok ding si sa jan singi ulai ha ka singi thok ding kan nantang ka we ke jeseng kata dega por jan miet san chiteng nang ta ha ka si sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jong ki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jo ki khna ka kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor arbije kan sadan sakawai ke jinseng bar hagapor janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublai ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpentip pen kre lupai ke download ke jongpi bat om tang bamau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang I paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba jangai khat lang ki bakin wan lang she ke ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini I ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi khmilanti maro blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba ude blai ru bakrau blai bodon bor blai ubala baro deheng tanginget magani ke jing seng kan wanra ya ke jing kemen hagani ke nongba pamaga babel ke thu haba ki apostol ki lek banya lap ya ke gospel ki ba panggil yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat baga babel ke thu bakala don ke jing kemen hagani ke nongba ngi khmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki mensim kan heal ya ki mensim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ke jing mane blai ngin I ka breakthrough ngin I ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai unle akan ka nongba la finget ai ngu lupa na menta ngi dwai bang inget sngob ha ban bu i ke jing kan mau ya ke jing ban tip fila ban share fila ban tip ru shaki wai pat ki parlok ke jong pi ba pinyawan ru ka ke sngi da ka man sim jo ke jing dwai blai ker kui bi blai shibon ki kmil ti ban I fi ha ke te sngi blai nan ker kui fi amen nai ku blai fi wai pui baro ha ke kerteng ke bathiang tam ke banan bor tam ke jong trai nong pen em jingi Jesus Christ ban nganget akan ke sngi video diang jingker ku shisha ha fi shashkor biang ya ke tien ke jong blai mar ke tien ke jong blai kanom pai thli ha bakal awan na phi kanom pai thli pat nganget ha bakal arung ha phi kan trekam bat pinyu I ya ka jing sai so ka babel ka on kata ke tien jong blai ka long ko muslap ha ba u hap uslap khando wai ya ke khando u pen thleng ke khando bat naga ta khando an pan mi shibon ki jingthong ki ba em bangangai kan long kum taru ya phi ka ni ka sngi abo fi shashkor ya ka tien ka jong blai pen yo jingker khu
Maka jing em trong phi kan long ka jing em ka ba sai so haba phi pediang kan ka ketien ka jong blai phi kwa na man long sai so yes ngatep phi kwa man long sai so tading ta ka ni ka por man ta dan pring jong phi ki ba pang stom ki ba dan ka jing e ki jing ele ka jing em ka jong phi dan pring ki jing so sat jong ka jing em ka jing sha le ben jing sha ban ben ka jing kerdo jong ka jing em ka kwa ba nong e phi ngem klet ya phi ka jing dwai ki dwai na kam ta jong phi ba ngai haba phi dwai pini ya ki breakthroughs ha ga jing em ga jong phi ha ni ka por kwa ban hi kai na ga tien ga jong blai shapang ka Jingshai u Jisu ong na dangi puli na u Matthias ka ni ga lanong ga basan khot ka ba khat saw ong kum ni phi long ka Jingshai ka per thei omla ban buri ya ka shnong ya ka bala bu halor ulum u Jisu ong phi long ka Jingshai berapa pilong ke Jingshai mlak ban buri te ya ka shnong ka dan halor ulum kidan shibun ki shnong ki dan halor ulum dan ki shnong baki snai ki viewpoints dan ki shnong ki basna san ni yeng mani halor ulum bala da ya jo i be ka tai ki yeng mani but dan bala ban buri ya kata ka yeng mani ne ta ka shnong haba labu ya kata ka shnong ne haba kata ka shnong ka dan halor jong ta ulum ba kata ka ke Jingshai ka bau trai ai hangi upen song thu yangi ka ne ka wai baladam ma phiru phi dan ha ka Jingshai ka mo mla ban buri ya kata ka Jingshai ka badan ha phi thek kum kata ka shnong ka badan halor tu ulum ka jing em ka jong phi kan long kum ta mla ban buri ya kata ka Jingshai de kum no pio ka ne ka Jingshai pat utan long utan ra jo ka Jingshai baro u de hi ulai u Jisu ong ni ki kan tien ong ladangi puli no Yanes kan long ka ba khandai kini ka khot ka ba saw ka ong kum ni ka dei nga ban trai ya kita ki jing trai jong uta ubala pha yanga kat ba dang don ka sngi ka miet ka ja onda kumta om don ubala trai kat manga don ka perthai na long ka Jingshai ya ka perthai Jisu ong na long manga u Jingshai ya ka perthai bang kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamanta ladang im don ya u Jisu ha ka jing em ka jongi ka ba mot hi ngi don sa ha ka jing dum bat ha ba don na ka jing dum ha ka miet mla ban le e kam don jing trei ha ka por miet Jisu ong ka jing trei ka dei bit tang ha ka ba ka don ka sngi ha ba ka don ka Jingshai ngarang ngadang ong e kata ba Shillong mentangi blok than ong balai ngi miet trei kam no da miet rei mla ban trei kam da miet namar ba ki dukan ru ki khang ka shnong ka thar kam sha e kata namar ha ka ba miet ka don shibun ki kam snio tadai hing ta mla ban trei kam ka por miet hab ya trei ka por sngi walada ka blok kat no ru ngi hab ban ya trei hi ha ka por sngi maru bleu la bo ya ka sngi hi bangin trei ba dia ka miet bangin penja thaj ya ka bangin thia tamla ban pen kala ya kata ya ka e ka ba bleu la bo bet na do man shwa ma kata ka ke jing shisha baladangi ngi persyang man trei ka jing dum ngenom la namar ba bleu klembu ya ka jingdum bakan long ka por ya ka bangin trei talada pi ang don ka jingdum ka jim ka jong fi talada pi pat yo Jesus Christ ka jing ka jong fi pinom la ban le ai ka don kam ya pi ba pin yo Jesus namar mo dei ma u bolong ka Jingshai para pi yo Jingshai pila ban le shibon ki ai ka jing ka jong fi but haba pila pediang Jesus haba pi yo ka jing ka dei ka taro kumbaga Bible ka ong ba Jesus ong haba pila yo nga kalau mitik kumba pipi dei kata ka shnong halor ulum ya ka ba umdan u pat ubala banka ya fi namar bala shna ya fi labu ya fi hang te halor ulum tadi ta ha fi la yo try fi mla ban buri ya kata ka Jingshisha namar ba ka Jingshai kamla banri hoi ka jingdum kala banri enre marsen me ka ding klek kata ka jingdum kala kan ria lut baro kumba kalong ha ka kamra ha pirunga ka por mit kala bandum dei tang iwe i Jingshai ibaret ru ka penshai ta ka kamra baro ka we pading tau trai ong pilong ka Jingshai ka perthei baromla ban buri ya ka shnong ka ba labu halor ulum limni kim ju thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka shang mju don uno no ubreu ru ubala thang ya ka sharak butap no pat da ka shang ada tau breu ule kumta kata ka sharak hi kan lip no namar mdon oksigen pitap kan lip no ka sharak berkata ka de ya phiru da fila pediang ya Jisu kum unong penem wat buri ya kata wat persyang ban tap no ya kata
Lada pila yo try ke jim ke jong fi. Lada pila pen ko ngu ya la dir ha ke tien ke jong blai. Sebut lada pila yo ke ke jing pen baptis. Pila yo pediang yo men sim bakot. Ngai lada pi tap no ya kata. Lada pi len no ya kata. Lada pi buri no ya kata. Utau men sim jong blai bahapo jong fi ubalong ke Jingshai ulip no. Tapi kata lada pila yo try wat persyang ban buri. Wat persyang ban le kum bam tip ie. Wat persyang ban aksyakeru. Dari lada pila yo try. To ai bapin long kum kata ke snong ka blabu halor ulum. But balai nga ong ipi bapi di ban long kum ta ka babel ka ong kum ni. Lem ni kim ju thang ye ka syarat bat bu ye ka hapo ka syang hunrei ha ka ding penyeng syarat ti ka pensyai ya baro kiba ha ka yeng. Lada pi pila yo jisu. Balada pi pla yang ni ka ktien ke jong blai. Balada pi ya thu ya ga ei ka ba ktien ke jong blai ka kren, ya ga ei ba ktien ke jong blai ke hikai la ni pi thu ya ga ei ka ba le ka kum ka ktien ke jong blai. Ka babel ka kren syang ni. Ba kata ka yeng ka yo lang ya ka Jingshai. Pi badan ta ka yeng. Pi ting shan pi shai kita gi badan ka jingdum kiru kin yo lang ya ka Jingshai. Ka babel ka kren syang ni. Henry hagading penyeng syarat ti ka pensyai ya baro kiba ha kayeng kan pensyai lang ya baro kiba ha kayeng la fila yo try la pi persyang ban buri ya kata pitap ya la dir philip ki we kin sa ha ka jingdum la da pi not ban teng shan not ban pla not ban ya thu ya ga bak tin chu blai gong ya ga bak tin chu blai ki kai ba de ga fila le kat kum ga tin ki jong blai fi shlor ka kwa banong fi mdei tam pi bin yo jing penem hande ka yeng jo piru baro ken yo ya ga Jingshai to pen shai kum ta ya ga Jingshai jong pi khmat ki breo bakin yu i ga jing le ba bha jong pi bat yo yaro ru yo khpa jong fi uba haki beneng to pen shai kum ta ga Jingshai jong pi khmat ki breo fi la yo ga Jingshai wat nom tap wat nom telap ya ga Jingshai to shai ka bible kong to pen shai ya baro kita ki breu ki ba pia kendo la de ka yeng asam ha ka jing trai ke jong fi ki yo ki hat ke jong fi ka office ke jong fi ki school ke jong fi ka babel ka ong ka ta pen shai kom tai ke Jingshai jong fi ka mat ki breu ya thu ya ga ai ka pila mat ya thu ya ga ai ka pila pediang ya thu ya ga ai ka bleu la le ka jing em ke jong fi ya thu ka mat ki breu ba kin yo i ya ka jing le ba bha jong fi bat yo ya ro ru yo kpa jong fi ubah ki beneng fi ya thu ya ka ai ka bo travel le ka jim jong fi ngai kwa banong fi tang ne ka we la da fila mat shi sha yo tra ka jim jong fi la fila yo sha ka ne ka Jingshai ka jim ka jong fi ba fi ya thu ya ka ai ka ba pi mat da la di dan we ru ubala ban kan tat le ban refute ban le persha ya ka ta ka jing pla ka jong fi na mar ka de ka personal experience ka jong fi ka de ka ta ka fila mat hi da ka marmet dan we ru balam no ngam ngai nim dan we ru balam no ngam su ya ha na mar ka de ka jing ya shem ka jong fi te marmet ba utrai ba ha ba fi thu ya ka ta ki we de ka bible ka ong ta kin yo i ya ka jing le ba bha jong fi bat yo ya ro ru yo kpa jong fi u ba ki beneng la fi not ban ong ya ka ta la no fi not ban pla ya ka e ka ba pla ma ki breu kin yo ban ya ro yo kpa u ba beneng ki breu kin ya ro yo kpa jong fi u ba ki beneng la dau ki yo i ya ka jing le ba ka jong blai ka ji em ka jong fi si sha ki we kin yo ban ya ro ta la fi kwa ba ki we kin ya ro yo try ka de nang kong ma phi ban shai de nang kong ma phi ban pen shai ru de ma phi ru ban ya thu bam de ban tap de ban telop le to ai ba pin penyang yal di kum ha ka ding penyang syarat kanang ba kita ki badan lang ta ki badan ka jingdum lang ba ka de Jingshai ka jong fi ba ma ki ru kin yo lang ye ka Jingshai la ka de ka yeng ka sam kum ong phi hang no phi dan jing tre jing ta si ki yo gi hat ki jong fi ki office ki school ha ki no ja ka phi dan to ai ba phin long ka Jingshai hallelujah tran ka khu ye fi wanom buri no ya ka e ka ba fi fila yo pediang ya ka e ka fli o mat ba ka e ka fila le wat nom buri ya ka nganget bu tran ka khu ye fi ngin dwai ka ni ka por ka ba menta tran ka por ngadap da ka jingkmen da ka jing songo ye me ba ka tin ka jomek hi ka yangi ko konrat ba me de u Jingshai ju ka perthei ba ha bangi yo ye me u Jingshai ngi yo lang ye ka ta ka Jingshai ba ha bangi la yo ye me ka jingem kam long yangi ko konrat trai ban len ne ban set no ye ka ta ka Jingsha
Bagi try man ya rap ini ki kon ki jam ngas ngau ni shibon ba na preng jo fi fila pediang yu try bon na preng jo fi fila yo shishai ya kata ka jing pen kendo ha ka man sim ke jong fi fila yo shishai ya ka jing mat ya ka jing ta ka jong man sim ba khot pli mat ya ka jing pen em ba deng ta kwa abno ke fi ni ka sing yu try nang ai bor shu ya pi ba pim de ban telap ya kata ka fila yo try nang ai bor shu ya pi ba fin long sha kum ta ka ding ya ta ka jingshai ka ba lap bu ha ta uding pen yang syarak kana ba fin shai hang no fin dan tolong ka jingshai kana ba ki breu ki ni jing le ba bha ka jong blai ka chi im jo fi ba makir ken yo ban ya ro yo try ngadwai ka ni ka sngi tolong shilor wanom le ran ya ka e ka fila mat ya ka fila le ru ka kum kting jong blai wanom sngo le ran ne sngo shep tieng ya ka e ka ba utrai la le ka chi im jo fi la fi long shilor ma pi pin long ka jingker khu ya ka yeng jo pi barok kan wan cha ka jing shai barok kin wan cha ka jing penem la da pinot ban ya thu ya ka e bo bleu la le jim jo fi barok ro kin ya shlor lang bakin pediang yu tram de ka bor jo fi de ka but jo fi ma ra pi ai ka jing shai barok ki kwa ban wan cha ka jing shai bang ngai ko kan rat men ker khu ni kon je me barok kin long shlor ban pla bakin om sol arai man pla ka gospel ka jo me ban pla ka e ka mam la le ha ka ji im jo ki ga dwai ngai ka khu fi we pi barok pi bapang stom badon jing le jing emro barok vini okia no hagani ka sngi hagar teng jisu no penem amen mat amen tran ngar ko fi to nay long ma pi ken ka jing shai jong ka partai kublai shibon ngi sai sempat ublain ta ka buram ju amen ka Potternet Gospel Media Ministries ka ministry ka bladap mentala khat san snem da ka men sim ka jing kemen da ka men sim ka jing songo yo blai ngiyok man pelong pat ya kan ke jeseng healing festival how new snam menta hang the po madan puro nado ka khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar barakan ke jeseng pini shibon ki bo bleun le ngila dwai banginget ngiu i ka kamba ka jong blai ka baning kong e ka long banginget ngini shibon ki men sim ki bakodor kin wan shaka jingkala ka bamot kin yo pediang yo jisu bakin yo ya ka jing pelat na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jongi ka dei ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dei ka ministry henry kam tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job ki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da day kata ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia ki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta ma phi ki ba yo sngo ya ka ne ka jing pentip sngo ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing ye seng bangani ka jeseng pembangong ye pi kan long ha ka sngi tho ding si sa jan sngi blai haga sing thok ding kan tang kawai ke jeseng kata diga por jan mit san chiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki khna ya ka bangi jo ai kerteng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki khna ga kit zo praise posteng men step kan long ke jeseng nang ta haga por rbj kan sadan sakawai ke jeseng baraga por jan mit ru kan don sagaway pat ke jeseng hakapor sansteng but haga sngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hakapor posteng hakapor shibujisteng but hakapor sanshiteng janmit tanganget via snow ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ka download ke jongpi but tang ba mau pi marway pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramar jan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ki basem ke jongpi ki bajan ba jangai khat lang ki bakin wan lang sheken ki jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki bapang ki shitom ki badon ki jing shate shakom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi khmilenti maru blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba Odai ublay ru bakraw, ublay badan bor, ublay ubala baro. Dahing tangi nget, makani ke jing seng kan wan ra, ya ke jing kemen hagani ke nong ba. Ko maka babel ke yesu, haba ki apostol ki lek ban yalap ya ke gospel.
kiba pang kilio kia kiba syate syakum kiba yap ru ki empat baka babel ki tu baka ladon ke jingkemen ha kata nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya kiba bon ki mensim kan heal ya ki mensim kan heal ya do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ke bau syaitan ulawan ra kita ke jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat akan ke jeseng leng bagi jing duai leng bagi jing syakri ke jing mene blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ke jong blai ya ka bau blai un le akan ke nongba la hingat ai ngu lupa nu mentah ngi duai bang ingat sngau ba ban bu ya ke jing kan mau ya ke jing pentip fila ban share fila ban pentip ru syaki wai pat ki parlok ke jong fi pa pinyawan ru ke sngi da ka men sim ke jing duai blai ker kui vi blai shibon i kmi lenti ni i fi ha ke sngi blai nang ker kui fi amen